Kajing seng kan thei ka balang Presbyterian nongpo ha ka khatwei cerik unailar kala iyo ban pelong ya kajing seng ka bakerpang ban rakhe ya ka Women's Sunday hadin balak dep ban rakhe ya katayo kilokmi ke balang ya ka balak tip kum ka Women's Week lemba ki program repair balak pelong barok sitayo kapang pedang jong kene ka Women's Week bat Women's Sunday ka long to nang yai da ka bor ha kajing seng ka bakerpang ka balak pelong ha ka singiu try la yo ya kajing seng bakerpang nadu kajing seng banengkong ha ka por post teng min step batru kajing seng paj ba ha ka por shi beje steng kinaya shimbenta ban sam ya ka kubor try ha lor ka te ka pang pedang ki long ka kong temorin limpoint ha kajing seng ba shi post teng step ha ka no pai singi pat la yo nong kren da ka kong Tabita Grace Lingdo kin small thu yak ek bakile kumpa ki satla yanga kumpa ki le persya yanga ngan pha de ki nong shun jong ki hi banale persya ki u ha ba kumpon ki tu ki nong shun ki kham sniu ban yangi wale me pha ki tu nong shun le wa ban hi kai ki khon jonga ban so thu kumpa ki le yanga kum tar in man ka jing le bamman jong ki nong shun jong ki hi ki ne bamman persya ki tingi hamiru na ha ki kon Israel ki lasha nyam ben na sha khom ha ki brir jong im jaben om kim smodon man sim shu kom ta ki las dang ban phai din show play ban ha ki la phai din show play ban kala ka bamot sa shi sin ka wan ka revival ha ni ko por ba ki kon Israel ki wat ki o yo play ki kan pa ki Deborah bakanya sa na ka bantan jong ki ba lo mo play ula pati ki ji pa ha Deborah bakin sa yo ya ki jinjong bat ka Deborah kalay thu ikata ha barak unong elam jong ki shipa ipom ulong ba barak bihap banlet blai undan ringkat bat ni hinai long barak lagi kumnu ulong ada pha phalet ngaru ngan let lang ada pha ka kuloi banyalam nanti ngan let ni hamni kumnu baka Deborah ka shimkat ya kata ka bentar bakanya lam maka ya urang ba mangelam ki pa ipom hamni ni kaman sim jung barak usyak tim nama melak ti banyale persya ikini kinong shun tang na kita ki sipai ki jong se sera la smusuk kei lupa la itang ke jingye sudah hinrei la ong bagas ka Deborah ka ong ublei la kular bat nama kata ublei la ga nganet bat me ka ong ublei la ai ke jingkular nganet bat me ka kloi ban lai tang ba menum yo ikini ke buron hinrei ki jong se sera on sepenyap hari ki jong akan thai bani ikum tu ke ka baja ublai ula pha yau sak ubajur bala pensilai kita ki kali ya pom jong im jaben ba usasera ula phet yap manta ndai na poi hat ta yeng jan na ba ka kan thai ka la le ban khat ban ya rap u ban buri u ndai kat bau dang thia da am ka shim ne kita ki snar yeng jan bat kana dung ha ki mai mai jong u bat la yap hanta shen kum bala ya thu nupa ba on sa ha ki jong kan thai kum ta ru ala ja kum ta lo ang baka Deborah ba ubarak kilay men kilay risa na maka jingjok jong ki nong shun baka Deborah kala wai bo yo blay ya ka ni jing roi ka ay ka bang ikwa an ping nya pet ha ka por ya ka benta jong ka Deborah ka kin thai nong bisha kala long ka nong yalam ong tang ka nong yalam henrei ka nong ai man sim ya ubarak banya lek ma persya ya ki nong shun ka jingli kalong yang nga baya phiki kun ken kai ndai tang kilong kumi ndai ya baro baya ka balang hi baro ko bai ha tu ngi long ka Deborah
banong ba mangabat na pi ki kun jongi ki kurim bi jongi ki lada pi ya lang bat ni ngin but ni long ne em ka jing rap ka jing Kristyan ni long pun ban ka jing ban khia ne nam ta jongi hadunga ba pi ni shim ya kani ka sinjam kum ka di bora bangin ong mangaru baka ying jongan ni chakri yaw tra kum ong Joshua ani ni la banong ka di bora nong ya ngan senran ya pi aktik jat ya khon ni lam ni pi ngan du pi dang ni ka ying jong ble hatu ki khon jongi ki la banong nam tre ki jing pen shai jong ka perthai nam mar yang la pen san pen rang ba da imei jonga wa ta ka perthai ka ring pa ka pen shai ka hikai ni ki jing so pha ki khon jongi ki ong Mietre banyak kesum baka perthai na Maria nga la hikai de imei bang ale khun jong play ba em kat no na pleng jong ni la bande kata kum ka kmi jong Moses hene ka basosi kalong bangi em ha ka perthai ta ka po ka baki khun ki long ban ban ke jing hikai ni ki kmi ki pa niem la bante la kam ni od ni yang ni khuslai hene ki ni a ka Dibora ba ka kmi Moses ki hikai yang na ba ke baha kapor ka babihang ngen ai lut ki khon jong tu hi kai yau khna ha ka limti ka bawde banya on om kin ria tan dala tuman Moses u khem kin ria ya ka ka jinget jong on ba u dai u khon jong lai u khon Hebron ni hi hang ni ba u barak udan kam ya ka guidance ne ka jing yarap lem ani ka jing pen shai lem ani ka jing asinran lem jong ka Dibora ladang kidan kam ya kata ni perkat ya kata ka jingelam lenti ka thim du jong pi kong tu mang ya ta kabor ayu ka banga ba thingan ya kabor bangin ya ka dai kabor ku chom blai ang usar babal ang da upaya pom ndai do mensim jong a ang kabor ka jong blai ka sam ku jingwai sam ka pen ni ba u blai ulang mausian ulang kabor ka jing em jong ha ba jong pi ngin nom la bat em thap kabor ka blai kham tam ha ka ni kabor ka bang ni em menta ka ai ka ta ka bang ni banne kum no ngin ya da kabor ka ai pa de ken ka bang ni ya ka ai ka bang ni bang dan kam ni ka ta kabor ka jong blai ka ai ka bang ni banne ka long ngin phai cha ka kitab jong ne maya le non ka ba a ka ba khat pra ta kani ka kitab Hemaya ka ya thu yang abale phi ya ka ta ka bang dai banne ban ya ka bor ko jong le ni ki ma ha ba ni Hemaya la yo ya kubor ba la pen jat ya ka nong ba Jerusalem ba kham tam ni ki kin ro jong ka kala dung ka men siem jong hadin bala rong raw ni ki sha ri Babylon la ong ba hanta ki la em hanta kumangong men ki khun Israel ki de ki khun ki balam sensitive ba